Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Umentri katnat ka kit ka ba jong ka sorkar jela ubada sakhyat bhala mare ha ka arpo atrik naitung ula pelai pajba ya ka dorki lengkot lani ka trailer jong ka film khasi kabla ai kerteng ka ahor. Ya kani ka film la penmi do ba hilarious kharbi khiu ubadei ru ha ka ju ka por kum uteng shop jong kani ka film. Haba keren ha ka jingya lang pajba nakaliang jong ubada sakhyat lamare ula aimen sim ya ka ken hun ka ahor kabla la ban pende banshna ya kani ka film bad ula kula ro ban salek pe ya kani ka film endala pelai pajba hapo ka cinema hall. Nakaliang jong uba hilarious kharbi khiu uba de uten shop bat kum juru unong penmi ya kani ka film ulaya thu ba ka jing mod jong kani ka film ahor ka theu ya ka jing sneu bat ki jing jersey ki baya dei bat ka jing imbreu ulaya thu ru ba shibanta kani ka film ka kedeu ru halor ka sei bat ka di be an ya ki benta ba kongsan jong ka met jong ki breu ha kani ka sngi la don lang u president jong ka seng kinong shna film ka Meghalaya Filmmaker Association me filma u ba commander shangplang bat ka jingkren jong u la kerpa di ki pajba bakin lek pe ya kani ka film endala pen i hapo cinema hall bat ha ka ju ka por u la pen pawro ya ka jing sngaw komen ban yo i ya ka film khasi ka juk ka balong ka bayat yo bha bat u la ai khuble ru ya ki pajba ki bala ai jingkar shan pura ya ka te ka film. Want no deal, Jeff Ulawan. Jeff Rawan, kadek jing shisha, jing tengen dun ai, ringkat kaji sobha yeng lang bawa, syak kemen menta, wanung dan jikuslai, wanung dan jikia, buku keluar pernah Ulawan banai kaji shisha, jing tengen benzin ibil kalau ada ji sobha, kaji bener nyala dia untuk siapa menjauh jima, ale lang bawa yele kemen menta. Oh, one bun shot, one bun yale kemen banya. Hey, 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 hey. Tapi tiba ke shots ngobha, one bun kemen banya. Hey, Jeff's back. Kani ka kam shina film hapo ka jela Meghalaya kala sedang ye kaban kiu rasong hagini ki khandiat sngi bat ngi sngo kemen dang hagani ka sngi ublei ka baladap ngatrai philayo i lingba ki kot kubor baka kawai ka film khasi ka bagerteng ka juk hagaba ki briu ki laya nyom chiki cinema hall banio ban pek ye ki film khasi ngasngo ban ai ye ki jing kublei ka bakerpang ye ki pajba jung ka jela Meghalaya kibala ai kene jing Krisyan nam taki film khasi nakapor she kapor nga jukran ye kene ka benta ba nakaliang jungi kum ki kun samla nakaliang jungi babun ki bala pendap ye jing pule kalong ka ba e shisha bangin yo e ka kam sorkar tehnrai kani kadi kawi na kilat kilenti kiba ngi ngila ban thau kam hi ya kiba ngila ban yo kamai kat ke jing la ka jungi lengba ka kam shina film tingidot kam shisha ye jing Krisyan nakaliang jungi pajba ngaju ongru ba nakapor sya kapor kum kipai ba hi ngidi ban appreciate ngidi ban sngo sarong ngidi ban ai mensim ya ki bakum kini kisamla dan sab hakam shina film namar ladangin baino kalong kumba ngi pendu ja yaki kibadon hakane kaliang kibadon hakasap jeng kam shina film kamtam lili habangi shina film kadon sibun ki benta haka jing shina film lang nadu kinong ring nadu kinong shna jing ruai nadu kinong tho iki lyrics kinong ring ki editor nangta kinong make up nangta nadu wat hadu ki baya shet jing shet ru ngatrai pia tiap hakapor bangi ngile shooting daki sanpon ro pongut te teng-teng habangi le bam si dukan sya laning ibu da gunong shet
Ketul kalau ngajingirap nam tajungki. La kalong kikali ru ngimla bersyura alut kikali ngi haban wai. Te kadon sibun ba kijing mentoi nang kadeka kam sinaflim. Na takadau kum kejak benriu hing ngidi pan ai ka appreciation ngidi pan ai kijing yaro ngidi pan ai ya kata kajing ai mensim ki kun samla ki badon hane ka sap sinaflim. Dak kabangi ai mensim kalong kum tahi bangin lek pej ki senamahol. Dengan ngej scam ba kadeka film ahoru anda ngilayo ya kaban pen hapo senamahol ngangit skam bagi pajba lengba ki family lengba ki bahaying asam lengba ki parlok prajor ki jongpi ki biaran benta ngit skam kinyo ikaban ai mensim Jingi khot subha jongi ba Hirarius beli porlok baju baju ya dekam pangan kapor sekapor deklam da penslam nan saai ki jingkren adil bagi yo berpai tiga trailer te season hi nga penbena bar sakhi ya kecing beli bat pelat ya kaneka trailer jong kaneka film berangkat kecing kimi lenti bar kecing kitbok kebiang ba kanlong ke ke film ke bana jing snang yangi kanlong ke film ke ban ra shishu ke burom jong ibai pewei aktor ibai pewei ki actress inong shimmenta haki jingsna film khasi jantia ke jongi ki baper ku bangi YouTube mo ka film industry jong ka state jongi khamtam sapok ri khasi jantia kalong kawai ke ba la ban penyo nong leni ngila banong ka bala shisha ban titin yangi kinong pajro te kumta ya kane kawai ke film ka ba ansa yo isyan hanyo banai banwan te nga pelat ya ka ni ka trailer kat ka jing kerku kerok jing duai blade try kenda ba kan long ka ba successful kan long ka banai jing snang ka ban long ka ban pen ketik yang iru andang ilayo ban pek ban pen slur susu ya giwai na ka benta ka jing la stop ka jong pi borok ka tim jong ka ni ka film